Tukapor kelabyang mengini sedang no ini kajing seng. Bat agak penangkong ngi penpau kajing sengongo yo belai. Ba ulap le kani kalat sufficient pat eka balang. Bakum kiduk hot jong kapalang in yo bandon kani kapor kani kayeng kam kantang kajong u. Ban mani ban sakri yo u. Bat kum tanah kaliang jong kapalang i pedang sengob ha ya pi baro. Nadu ki pastor kita memsan. Kiduk hot ke komiti balang ya pi kilong pa kilong kemi ki samla bat ki hep ki bared. Ipi yang sungguh haru nak kamta jong pi ki tarap ngat ki badan ki wai pat ki balang. Lambat ya pi ki parlok ki bapai jeng ba ka YouTube channel jong ka balang. Nak kamta jong pi ru ngi ai kublai. Aka kerteng jong try ba unam penem jengi Jesus Kristus. Ban ngi duai ba ublai. Ba unyalam ya kani kapor jong ka jeng mani. Badi ki benta baro ki bangin sapandam. Aktian ka jong ublay koong ublay ulang umansiem tika day ya kita ki bamani ya u ban mani ha ka mansiem bat ha ka basisha tingin ya pteng daga jingruai ka basan spa nyu pulai utrai ulang usim yang gin yarwai lang ban yaro ya u ka mansiem ka labang penjam ka aktian penkrau ya u unang penem da ka bango kumtu baro sandli gidkhot Jesus
kejong ublay kalong nakilai tili ki benta ka banangkong kalong ka sithi upol chikanang kolosai kalanong ka banangkong ka dakhot ka bakan reu ka benta ka baar ka sithi upol chikanang rom kalanong ka bakhat lai ka dakhot ka banangkong hado ka balai bat ka benta ka ba lai ka ka sithi upol ka banangkong syau Timothy kalanong ka banangkong ka dakhot ka banangkong kalanong ka baar ka dakhot ka banangkong bat ka baar ikentuan ki baong kumne naba haula thau ya ki baro haki breng bat haka khendau ki bala ban yoi bat ki bamla ban yoi laki khet lane ki hima lane ki jing suncha lane ki bor ya ki baro kan la thau da u bat ya u tu ai ba kaman sim baro kan pen hapo ilade haki bor ki bah khli namar omdon gano konoru ka bor lemda na ublay te kita ki bor ki badon labu bet yaki da ublay ken kumtaken unu ru bayang yele persya ya kata ka bor yele persya ya kata ka jengbu bet ka jong ublay te kita ki bayang yele kumta ken yo priang ya ka jeng pen sitom haladehi namar kita kinong sensar kim simlong ka jeng sirkhai ya ka jeng le babha andrei ya ki baman memonte banom septing ya kata ka bor to le te ya ka babha kumta men yo ka jeng ro naka tenga kan tu nang kong namar kata ban penlong ki jeng kerpat ki jeng duai ki jeng asat ki jeng aingo nagam ta ki priu baro nagam ta ki sim bat ki bakhra batri baro bangin yo ka jing ka basuk bat bajar-jar ta ka jing riublay bat sing jing sida baro ublay unkerku ya ka jing pule na kaktian ka jang u tungin ya pendam ha ka jing duai ublay bat ukpa jungi ubah meneng long bakhut ya ka kerteng ka jang ma melong ublay bat hok ban yo ya ka jing aro melong ublay badan bor ubah sensar halo ka perthai ya ka ba memelat hau bat ngilong gi khun ka jang ma ikon ke ba memela sius pa da kador ba kaslam ka chong me ling ba chu nga por ngi ayu ya me ba memela penla yang ngi kumne bangin don ha ka diga yeng ka ba kan ka chong me ya ayu ru ya me ko konrat ke ba mela kar khu ya ka jing im jongi ling ba jing ni kisngi ba ke ngi por ki balarit no ha ka jing im jongi hapleng bun ka jing eksat ka jongi ba ka jing im don ki por ki bangi dai ban ma ti ka jing suk ya ka jing kemen ni ka jing pahu ba di ka jing dap kar hai ka jing im don kapor ka konrat mangi ma di gajing ngi ma di gajing pang gajing sistem ngi ma di gajing kerdo ngi ma di gajing ele ki babun jat ha gajing em kini baro ar ka konrat ki di gajing kerku ki jong ma ban phrang yangi ka konrat ka bangi dang em hasla jong nga parthai kanang bangi la ban kot sa gajing long janai ka jong ma bat ha bangi don ha ka kapor ka konrat ngi wan ban mani ya ka kerteng ki jong ma nama melong ublay uba khrau usiem jong ki siem ulutrai jong ki trai madwa ka khosi baro kan yo wandam krup hame bolong utrai bo nom nim jingi ujis kures ban namar kata habang iwan ha kanega por ka konrat iwan ban buti hame ka konrat pamani isnai pamani alam me kanega por jong jing mani jagi benta baro ke bangin pendam kajing pen khrek kalong nangi ki breu hari kajing penjanai ba kajing pen skam kawan ka khat kajing isnai ka jama gerku yang ilang baro ka konrat ki badon ha kanega por ibadon la ka jong jingkit hala ka jong em ka jongi bat yarap ingi konrat abang iwan ha ka ni kapor bangin bu kita ki jingkit ka jongi shadian bat ya ka bangin IT la ka jong em hame ningkong ka konrat bat ngi na ka ki scam ka konrat haba me melayo ya ka mensim ka ba IT ka jongi ha ka ni kapor me kular ka konrat ban ai ka jing lat lut apa ding kita ki jing ka bangi ma ha ka jing em ba anda ha bangi mi na ka ni ka yeng ka bakan tang jama ngin mi rangkat kibriu ki balayo ya ka jing penthamai kerku ka konrat yala ka balang ma jamar ka konrat ba kanang ya da ka bor ska bor apreng bon ki jing ba ki jing ale ba apreng ki jing kala jong ni kiski ka konrat ya rap ngi bangin yang skam ha kanong rem ka tian ka jama bangin yang ba bangin yai ne haru ka bakut ha ka jinget ka bangin don hame bolong utrai ba nop nim jingi ujis kures kerku yala ka balang ka konrat ba kanang ya saprang ha ka pentelun ki kam ka jama haki benta ki ba pher konrat bat kham tam ka konrat bangin ang la ban sa
Bangin ang la kan ra ban ai ka jing sharai ka babahae. Nakam ta ke khon ka jong ma. Hapadeng ki jing kala ju ni kisngi ka manta. Bat kham tam ka kan ra. Bangin nang yai sakhi ya ka kreng jong ma. Haki por baro jong jing im jong i. Bangin nge skam kan ra. Barak ta ka jingker khu ka malakar khu yangi. Kana long sisa ka jingker khu nakam ta ki wei pat. Ba ki wei ki bampat pediang ya ma. Ken yo ban pediang ban nget ya ma. Abakin imru ya ka jing im. Daka baki ya ka lenti ka jong ma. Ka balong hakanong rim jong jing sisa. Kerkhu ya ka ni ka por. Bat ya ka ni ka sngihi baru ka wei. Snow ya ka jing duai. Da isne ban mahapru ya ki pop ka jong i. Mangadwai ngapa ni kene baro akreng jong Jesus Christ. Amen. Ini yo ban pendap ki kam jong kepala. Anom don jesang kan thai mandak sngi hangni hiyang mani namar bakan don ka jesang yalam jong ka jesang kan thai Shillong Rilum Presbytery hakabalang Presbyterian Maulan Rai ban nakaliang jong ka jesang kan thai kilapan ben ban leit sakani ka jesang yalam bat kapor ban mi kalong hakapor arbaje bat ka kali kan ap hangthia hangni harum pot tak sistan jong ka Sinong Lom siam Haka jasang Hindi service hapan thom kra haka por saubuji inong kren ilong i master W1 yang. Haka jasang jongka Senior Christian Endeavor Society la sibet haka por sau siteng inong kren ilong i mes banda shisha raji. Ha English service ha khandailat haka por sau siteng inong kren ilong i Reverend B.R. Sokhya. Jasang dong haka por rubuji. Hakadong lum siap mingi kaja sengalong hi jong Mrs. Dailin Walang inong kren ilong master tiling do hakadong lum siap pedeng kaja sengalong hi jong Mrs. Priat L Penlang inong kren ilong teman masan JR Saukumi hakadong lum siap sepngi kaja sengalong hi jong iba Hamsing Lingdo inong kren ilong teman masan LS Nong Si hakamiet balang kata khat pratarik nginyo sngo ya ka subject ka baong usanran udai ban hika ya ki wei ban sumar ya ki hukum ujisu rapan khana ka thim usanran jong ujisu Christ ban pulis dang wadwai ilong imes ban rihun shisha lengdo bat I nongkren ya ka subject ilong teman masan HW Thang ka Bible study jong ka balang kalong kumba julong haka sngi thodieng hangni heyemani hakapor nyo baje haka jasang duai mi si sajang kata arpuai tereng ban pulis dang badwai ilong master josan ki rempai ban inong duai dian ilong I Mrs. Mimi Dalen Karkongor inong yathuk khana kani kasi try banwan kata ka arpu tereng haka jasang ba shibje ilong teman basan Dr. Harbad G Lengdo ka program haka Arfu tarik hak jaseng jongka Junior Christian Endeavor Society halang kerding branch haka por new siteng mestem inong kren ilong imes balari hun marwen bat hangni hayang mani haka por new sipawa inong kren ilong ibanisha tentatyang kijing aingu kibangi layo banlum haka khat tarik
Tong nyadwai. Kukpa juni bahab neng lombo khui teng ke jong me. Gidem ren hak sejat bisne ke jong me. Ban aingu ime ba mai ngi kalat kum ni. Kum kinong bot ke jong me atrai. Bangila ban lum lang kum ni hak yeng pentang bat ba khui ke jong me atrai. Tang banyero pondon borom ya kerteng be de khtin ke jong me. Nei ban sngaw ban snapro. Ayu berkhtin ke jong me kala ban kren. Hangi lembau sakri jong me pastor atrai. Ni kerpa ni me mandon nam dorong kan badi. Ha be yeng kum ni ha ka cakap pentang bat ba khui ke jong me ban phla atrai. Ya kerteng ke jong me badi ka khtin ke jong me atrai. Don nam dorong kan badi. Ra me i halor berkham halor. Ebin kren ke ebin pelan rai. Kan long nak manta ka buram ka jong mi. Bat nam mata ka jing tip ka jing so thu atrai ka jong ni. Kedang bot ka jong mi. Ya ka tin bamayan ka jong mi atrai. Shikin tien ni kat pa de mi ro atrai. Kar khui ni ka jing ai ka beret ka jong ni. Jing ai ka bolong shi banta ka jing kar khu jong mi ya ka jing im ka jong ni baman lak sing atrai. Ai bagi ni gijing ai tu ni kintan ka bintang ka bakrau tai. Daka panda ka kam ka jong me tai. Kerhu ya ki tai. Kerhu yang iru. Baro ke bidan ka bintang. Ha ka ni gijing ai tai. Sasisian ka bawai pan ni ket pan me don lem don kat ban ngi tai. Lemba ka ni gijing selong. Don lem don kat baru syakri jong me tai. Bidan ka bintang ka bakrau. Yang kini kita pat beretri, maaf kilat simbabun. Gipan kini dengan Yesus. Amin. Toki para banget nila pois ka penta ka bangin sayok ngono ya ka kubor lembah jeng ka por. Bat kumba ka program komiti kelasan ya hanga ya ka bangan ai ya ka kubor nak king ka jong blai lembah jeng ka por. Tinggal pen kre ha ka doru jong ka paper. Teban ngekerpa di tikirang ba wakin senguha manang samno ini ki paper. But ngan sayo ban puli hoi man taga sengi ngam simla pen kre ya ka PowerPoint. But daga jingit namar ba ka paper kam nade ya ka bajrong ngan sayo ban puli ya ka nang ni. But kinan tukat ni ki jing batai. Di batang khendiat ya. But sasisian pat ngapan pa ga jing khule na kam ta ka balang hi ka bala ibet ban sania ngai kan ga benta bat ngada kerman scam ru. Bakumba ubulai uladar kan bat ngah ka jing pen kre ya kan ga paper akan menskam ba undorkan hakan ka por bagane ka jingpun kre lemba jeng ka por ka sulong tang kum ka jingpun lenti hanrei nagam ta gitu kiba kham skoten nap habi de bagane ka subject kila ban nangam jeliu su daga ba pipuli ki kot piwat ki we pat kila jingerap ka shuni ka sulong tang ban su product hakabi de bad mangi kum ki khot jong ka balang. Bat haswa bagin pois kata ka banta ngin ya ruai ka nambar jing ruai ka ba sanspa nyo punyo. Sanspa nyo punyo. Jisu unsen syar kat haba kasngi ka syai bat kat haba. Hima kan yar nakut sakut. Hadu bubnai konom ngen syu. Kumtu borok saw tiligit khot ka jing ruai ka ba sanspa nyo punyo. Sen syatat haba kasih kasih maka taba hai makan aku jago aduh on
kén kêu sao trên ya rong xem ya kén tên chân chế bi can xem lem bát ki trên nyaman kasih cengke bukan sabu sensyar oi diren sen panham kinai patlot kisem kajeng jatah pat paketo sing dam kerhai tebeteba rokan wala orang kenti yala oseng ki angin ke yakmen bertekan pen ucap amen. Dengan skam ba pilayo kikti ke jongpi ya kan ka jingtho bat ka subject ha kan por kadai ka benta ki longyeng Kristen ha ka sanchar khadar kat kum ka Bible, the role of Christian families in politics. Ka benta ki longyeng Kristen ha ka sanchar khadar kat kum ka Bible. Ka jingkeli ka bami nangkong kalong balai bahkum kan ka por wanra ya kan ka subject. Kila bandon nap nang jong pi le se ki ban ong ba kane kam dei ka jing kai song tan rai jong ka balang. Anroi apa ngi puli na tien ka jong blei na ka sithi banang kong pol ski nang kolosai ka nang banang kong khot ka bakhan reu ko ong badai u blei u bala seng ya ka hima bad ya ki bor senshar. Bad kum ta haba u blei u la seng na ka bor senshar kat kum ka tien ka jong u Akasichi sekinong rumru laban ya ki para banget bakin penhapo hakata bor kaba ublei ulabo balada unu lene kanu ki ele persya ya kata bor ki ele persya ya ublei bakin mat ya jing pensitom badom tangga ta kasichi banangkong Timothy kaong bala kerpat ya kita khot jong balang baro bakin ken mau hakajing duai nagam ta kinong sensar. Kini kita khot nak tien ke jong belai habangi puli kaban ya ka jengron kam bangin ken mau ya kinong sensar ka bat kumjuru ya ka sensar khadar bat kumta kani ka dika wei na ka jeng ka shong tan rai jong ka palang bat hagane ka kwatar ka baladep ngalale ya ka tu ka jeng ka shong tan rai shapang ka palang bat hagatu ka jeng tho hagatu ka jeng ka shong tan rai ka don ru ka sensar balang nini ke bangi ong ka church government bat hang turu la batai kendiat hagabai dei bat ka sensar hagaba ujis kris ulang ukle bat om tangata kiru khotru ki yesemanta hagani ka jing sensar bat kidan ki wei pat kiru kom sensar balang bat le se pila bat anda pila pohieng pila ban dei ban pet biang ki ka jing tho hang tu kalayo ban watai rengkat bat gitu ki office trikam ki baper ki badon hapo jong kasen syar balang tingin ya no syakane ka pepar ka benta ki long yeng Kristen ha kasen syar khadar kat kum ka Bible kamat phang ka jinge don benta jong ki Kristen ha kasen syar khadar politics kalong ka wei ka phang ka bakhlut bha don ki bas ngau thu ba ki Kristen kim dei ban don benta ha ka
Andrei don ru kiba sngau thu bagani ka deka kam ka badon buram. Bat ka bakantang ka badawa ya ka jingkit khle. Ka jingaran benta ha ka sansar khadar namar kata ka don kam ya ki kristan bandon ka jingtip ka jing sngau thu bat ka jingkit khle. Halor ka ni ka phang. Ka sansar khadar ka long ka bayar hadu kata kata. Ka bakta ya ki babun ki benta ha ka jing jong ki breu. Andrei ha ka ni ka mat jingatai Onya petang ya kabenta ki yang kersan ha kasansar khadar daga bapen song nong rem kat kum ka jing hikai ka tian ka jong blei hangne onya pet ya ka jing long jong ka yang kersan ka tanrai bat ka nong rem jong kasansar khadar ka jing don benta jong ki long yang kersan ha kasansar khadar bat kumnu ki long yang kersan kini sementa ha kasansar ka khadar ka jing long jong ka yang kersan Richard Baxter ha ka kwat jong a Christian Directory. Ukro lai jeli kinong rem ki bapen I ya ka jing long jong ka long yeng kersan kum ni harum. Ka menangkong ka long yeng kersan ka de ka imlang salang jong ublei. Ubama ulang utrai ban unong sensar. Ka baar ka long yeng kersan ka de ka atiar ba ublei ula penen kam ban sensar ya ka perthai. Bat ka balai. Ka long yeng kersan ka de ka kan hon. Ka balapen kentang da ublei nagam ta ka jing bit jing bha jing miat. Kumta haba batai lengkot kalong yang kersan gadei ke balabu bat seng da ublei kum unong sensar ubala penenkam bat pen kentang yaka nagam taka baha kamiat jong kibreu katonlong lani ka nesher jong ka sensar khadar kum ki kristan yimla ban len ya ka jing sisa baga bible ka yathu badai ublei ubalong unong penlong bat unong thau ya ke baro bat unong sedang ya ki kata ya ki khet ki hima Kijing sensar bat kibor, Kolosai we kan reu. Bat ya kani ka bor sensar ula penkup. Bat ai haki breu hadien ba ulala thau yaki. Genesis iwe arpun reu arpun yau. Ki para banget haba ublei ula thau yaki breu ka jing tmu ka ba ula thau yaki breu ka long makin sensar. Ublei uang tungi ne thau ya ubreu hakadur bat kajing asrim jongi bat makin sensar. Bat thau bat kani kajing sensar kalalong do long snam hakajing im jongi. Kalalong do long snam hakajing im jongi nadu ka bastang. Bala tangi pule ka Bible nadu ka bastang hadu ka kut yen yo I bala batai. Kumno ba ublei usensar. Kumnu ba kibreu ki sensar. Ba kumnu ki yakni yakni ka bor sensar. Ublei uang toda nang kha bat toda nang roi bat toda pendap ya ka khandau bat toda pendam ngon ya ka. Bat to sensar halor ki dok kha ka dur yau bat halor ki sembeneng bat halor ki eki bekerja ba embaro. Ba par halor ka khandau. Genesis iwe aku pra. Kani ka penisai ba ublei ha ka basdang Umsim la penya per ya ka kam bakan jablai bat ika kam bakan japerthai. Hakajing sisa ka baslang eru kam don ni kanu kono ka kam kum ka bangi ong hin kisngi ka kam bakan jablai dan ka kam ka bakan japerthai. Ka don bet tang ka kam ba ka kam ka long ba ki breu kin sunsa dan kin kimi kin pet. Ya kita ki wei pat kijing thau ki ba ublei ula sunsa. Namar ba ublei ula jet ya ki breu bakan sunsa lani ula penlong kinong sunsa. Bat ublei ukwa makata kajing sensar ni ka politics kadai panlong hakadur kajing long kentang ublei geocentric kajing temu ublei ka long balengba ka sensar khadar kan wanra ya kajing long hok bat ya kajing long kentang haka long breu ka man breu di breu haka basdang daka bor bat ka ikhtiar bala ai bat penkup haki da ublei kila sensar halor ki kam ki kti baro ki ba ublei lola thau Apring ni kajing sok bat kajing bahajing miat ka sensar khadar. Syaitan ubalang usiam jong kajing dum. Ula do ya ka benta habneng. Namar kata ula wan ban kam kenti ya ka ka perthai ba ka jong u. Bat ban seng ya ka bor sensar jong u. Ha ka perthai lingba ki breu. Ubalai umsim la song klikti. Re ula thau kalat. Daga ba ujit halade ya ka jai menteri Israel. Kum ka atiar ban yele Persia. Yaki bor jong syaitan. Yemla banlen ru
Bahaka basjang ukpa jong kayeng ulong unong sensyar kayeng kasem. Bat anda haba kata long yeng kalanang roy. Nami sakinong yalam hakikan hon. Kumbalong ya kikat arjat kikon Israel. Anda haba kikon Israel kilasong kilasa hakari kanan. Ublay ulatung ya kinong sensyar. Kiban pet kiban kibi ya kabaha kamiat jong kikon Israel. Bat la aibor haki. Banyasuk lani banyelek tma persya ya kiwai pat kijat benreu. Wat hapdeng kata kajing aibor kajong ublay henrei ublay udang long hima usiem jong ki Israel. Gubapen pau wi kamon jong lang ba kinong yalam ki ba lathong. Kajing roi stat jong kijat benreu Israel ba kajing sakta haki wai pat ki bo sensyar. Kalakta ya ka songsuk songsan jong ki kun Israel. Kani ka lapan long bandon kajing perkat ba kajing sensyar siem kan saweng ya ki babon kijing haki. Gumta ka kam sensyar na du ka basdang kasdang na ublay. Bat ya kani ka bor sensyar labu bait labu renti da ublay. Nakam ta ka jingbit jingpiang jong ki priyo. Kani ka jinglong tenrai jong ka sensyar khadar ka ba ublay ulaseng. Kadi ka ba khut ka ba baha bat ka ba kentang. Bat ula jit de tenruang ru ya kani ka kam tang hak itu. Kam dei ka ba ublay ula ailut habaro bat lada ula thau ya ki priyo. Hakata ka jinglong tenrai ban sensyar. Handrei ya kan ka bor sensyar. Kamadian ula jet tangi katukat ni. Mat kita kibadai ban sensyar kidai ban don ya ka jinglong khut. Ya ka jinglong babha. Bat kiba kloy ban penkerpang lade. Syakata ka jing temu ka ba ulai ula khot yaki. Sakawai pat ka benta ka nong rimen ka principal jong ka sensyar ka khadar. Kumba ka kam sensyar khadar ka sedang na ulai. Kumtaru kani ka kam galong ka badan burom. Kaba kentang kaba khut. Bat kaba bha. Kalor kini ki nongrem. Kabenta ka banangkong. Ka nongrem hakohok. Righteousness. Kahok kani ka nongrem ka bami na ublay. Kaba omnon kanu ka jingle silyang khmat yanu. Kasiti syaki Hebrew kan nang banangkong nukot kaba phra ka ong ka khet. Jongme ablay ka long syaki benta. Syaki bom jukut ki bom jukut. Bat uding sensyar ke hima jang me ulong uding sensyar ke jingle hok. Kani kalong ke jinglong ke banakong. Ka nongrem bandiang ha ko hok. Nang tapat ka baar ka jing sisa ni ka trut. Ka waipat ka nongrem ha ka sensyar kat kum ka Bible ka dai ka jing sisa. Ka bamdon jingkela. Neni ka jing sisa. Ka ba pile ia ka badai. Ka jing sisa. Ka ba pimpin bakla no. Da ka jing sngau ni ka emotion. Lani ada kajing Yeshem. Lani ki circumstances. Kiban batai ya kanu. Kabam day. Sam sispak hatwe kad kabah nyau kong kikam kikti jong kilong kajing sisa. Kabanta kabalai kadi kajing bishar hok justice. Kumbaka hok kadi ka nongrem ha kajing sensyar ublay. Kumtaru ulong unong bishar ubahok. Hakabaya ubahok lapen kesan. Badya ubaman lapen rem. Sam nyau khatway ka ong ublay ulong unong bishar ubahok. Kabenta ka basal kadai ka babet bat shida honesty banlong bet bat shida bat kibriu kamut banlong bet bat shida bat ublay. To be honest with people means to be honest with God. Kasiti banangkong Timothy kalanong ka baar ka bagasan ka ong tu persang smat ban IT la de bala pedang hunda ublay. Kumu nong trei ubom don kam ban leran. Mat kabenta ka basan kadai. Kadai banlong ka bakhot lani ka basay kadar transparency. Haka sensyar belai kam don kanu ka thok ka sikor. Ka jingbam sap jingbam pong bat ka jingbure hari kadai ka jingkhot bat say kadar haki ekai baro. Ar korin ra ar huway. Daga ba pen kre lupa ya ki bahok. Om tang khamat utrai, henrei khamat kibriuru. Bat kami ka jingkeli hakane ka por. Bakum ki kimi ki pa. Alani mangi baro ki badon hala ka jong ki benta. Ki ba ngisun sha. Ngidon na em ya kini ki nongrem ha ka jing em ka jong. Lemdangi don ya kini ki nongrem ha ka jing em ka jong. Lesikan yang ngi. Ba Nyen ai ka jing sinsyar ka bahok.
habangidon hakanu ka bor sensar kawai kanu ksa ka bha ka bangan ai kan ka pol ka long bakum ki kime ki pa ki ba ublei ulajiet makin long kinong sensar ya ka yang kasam ngam artatin baki kime ki pa ki dei kinong sensar ki ba kan saitam hakan ka long breu ka man breu namar kat bala kinyele ban sensar ki khon hakanong rim chu ka hok hakanong rim jong ka jing shisha hakanong rim jong ka jing bishar hok hakanong rim ka babet bat ka basida bat hakanong rim ka bakhoi bat ka basai kadar bat lajan baro ki kimi ki pa hala ki jong ki long yeng ki bot yakin ki nong rim bat ki persang hiru ban pentrekam bakini ki nong rim hakaba ki sensar ialah ka jong ka jing kasam kawai ka bentapan ka Israel lani ka balang lani ka bangila badong ka Israel bakan jamsim bat ka sensar khadar hadin baki priu ki lahap ka pop lapen sniu dor ye ka sensar khadar na ka jinglong khut ka babha bat ka bekentang saki ki bam khut saki bas sniu bat ki bapen sniu dor ye ka jinglong kentang ublei ubabat halade ye ka bor sensar ulat hau kalat ban pen papat ya kasan syar khatar kumta ula jit ya kajat benriu Israel hakaba ula penkentang halade baleng ba kadi kajat benriu kiwe kajat benriu ka perthai kin syampat ya kalenti ka bakhut ka babha bat ka bekentang ha kasan syar ka khatar Genesis khatar arlai bat ngan penlong ya me kajat benriu ka bakhrau bat ngan kerku ya me bat ngan penkrau ya ka kerteng jong me meru menlong ka jingkerku bat ngan kerku ya kita ke bakerku ya me bat ngan tim yauta wa tim yame bat ya kijai benriu baro ka perthai kin long balakar khu hami kani kadi ka jing tu ka jong blai hadian bau breu lahap ka pop nadu ka kper aden ka sensar khadar kam long shu ka babet apre ka jing persang ka jong blai nadu ka por ka jong Noah ter hadu ka por ka jong Abraham usim ni karai ba unjiet kerpang ni ka wei ka jai benriu Israel bakan long maka ka jingker khu ya ki wei pan ada ke bas ngosi ka long ba ka jai benriu Israel kum ka kan huan bala jet kerpang kam sim lala ban bat ya ka kular ka ba ublei ulatmu nagam ta jongka ban ka jingkala jongka por ba ka jinget khu bat ki wei pat ki jai benriu ka perthai kala sha ya lam bakla bat ban bakla no na kalenti jongka jinglong khun kababha bat ka bekentang bat kani ka jing kensting bat ka jing le bam sun nyau jong ka menri Israel kala penlong ya ka sensar khadar ka persai baro ka wei bakan nang sneu nang jot kat banang yad kipor rei ublei namar ka jing iet ba phla ka jong ula pha ya Jesus Christ ban wan sa ka persai maka jing tmu ka ba Jesus Christ wan sa ka persai ka long ban wan ra ya ka hima ka jong ublei hagan ka persai lani ya ka jing sensar ka jong ublei hakan ka perthai bat kumta ha ka ba usdang ka jing la buang to kala ka bamut naba ka hima ki beneng kalajan bat ha ka jing itu khana halor ulum ha ka gospel ka jong Matius ka nang ba lai ka khot ka ba khatar uang ban ra ya ka jing sensar ka balong kat kum ka nong rim ba ublei ulatan rong ha ki breu nadu ka bastang kata ha ka hok ha ka jing suk bat ka jing kemen umun sima khon bat uji sukres haba uai ka tu ka jing ka helor lum uang bakitu ki ban long kinong song sinong jong kata ka hima lani haba ka hima ka jong boleh kan wan man sin sha rasla jong ka perthai ki breu kin don ya gitu ki jinglong ki basuk ka man siem ki baduk ka man siem ki batkan mat ki basnya ka hok ki bakhut ka donot kiba penyasuk kiba syak asitom mat kum ta terter nadu kalanong nadu ka dokhat ka balai hadu ka bakhatar bat om tangata ya kita ge jinglong ru phila ban lab ha ka sithi upol sikinong Galatia kalanong basan ka dokhat ka bar puar ka bakren ya kiso ka jong mun sima khot habalap diang ya uji syukuris jong mun sima khot ulayalam ya ka jing em ka jong ni bat haba ulayalam da kitu ke jinglong kajing kemen kajing suk kajing bha kajing syak slam kabor halal dade itu ki khandai tili ki sok ka jong musim akhwan
Bat ban long ka jingker khu sekiwai pat. The gospel ka jong Matius ka nong bakhat lai. Kalau nong basan ka khot bakhat lai bakhan reu. Bu Jisu wang pide ban long ka mlo bat ka jing sai ka perthai. Bar Jisu ulah hukum ya ki banget. Bakim rei ban kut dah bakilong ka mlo bat ka jing sai. Han rei bakin ya labru ya ka gospel ka hima ublai. Seka perthai baro. Ban ya lap ya ka gospel ka hima. Seka perthai baro. Matius arpusau kada khot ka bakhat sao. Jisu umdai ba usu hukum ya ki banget ki jong bakin sialap ya ka gospel baki beriu kin priang ya hanre ha ka juga por bakin ya lap ya kan ka gospel ka ba Jisu ulawan ra ka gospel jong ka hiba nga jong mulai baki beriu ha baki priang ya Jisu ru kin yo kenti bakin long kinong song snong jong ka ta ka hima ka jong mulai kabalang ka bari ka met bat ka kan hun jong ki banget ha Jisu Kristus kadai maka kaban pen i ya kalenti ke basisya kadai maka kanong pralenti ya ka sensar ka khadar bat kane ka thau ne ka mut baka balang kadai ban kurup yang bat shim ya kane ka ikhtiar bala pen kup aka kumba ublai ula jid ke jai menteri Israel bat haba ula jid ke jai menteri Israel ula ai ka bor haka ka bor sensar rega ke jai menteri Israel kafir bat hadin ke jengwan ke jong Jisu Kristus kami ka balang kabadi kamet ke jong Jisu Kristus bat la ai bor ha ka balang bukan long maka kanong perat enti lani ngila bandong baka balang kalong halor ka jing sensar khatar kadi maka ka ban perat enti bat ka balang kalong bat ka bor bat kikiwe ki bor sensar kila balong kino nadu ka government lande ki wei pat ki bor ki badi bat kimi ya ka senca ka kharar kilong tang kum uksai ubadon kam ya uturnia ba un yalam lenti kabamot baka balang kalong kum uturnia bat ki wei pat ki bor sensar kilong kum uksai bat sisin baka balang ka bakla hangta ka senca ka khataru ka bakla bat sisin baka bet ka senca ka khatar ka bakla ngamut hangne ban ong ba kumbang iyo i hakin kisngi menta baka sniu ka senca khadar baka di kajing bakala jong kapalang hanrei baka ne ka senca khadar ka sniu kadang mi kisngi hen kisngi ki menta kalong baki tu ki breu ki badon ha ka bor sensar don na preng joki ki bam smu thu ya kanong rim jong ka tien ka jong blai ki ya ha ka jing smu thu ka joki kumta ha ka jing smu ka jong breu don ka por kala bandai badon ka por kala ban bakala badon ru ki batip ya ka ktien ka jong blai hanrei kimle kat kumba ka ktien ka jong blai kala hikaya ki nak ta kadau ka sniu ka sensar ka khadar kumta ka balang ka dei maka ka ban pen i ne kadau i ka nong rim ka bakhot ka babha mat ka bakantang jong ka sensar khadar ki wei pat ki bo sensar hagan ka perthai ka wei pat ka banta balai ba ki long yeng kristan ki ha ban simkhia ya ka sensar ka khadar baling ha ban simkhia kumangala kren do ka bastang ya ka bor sensar labu da ublai bad ulakan turu bang ide ban penah po ki bor sensar uta ubay le persya ka bor sensar u le persya ya ublai bad bang ide ban duairu nagam ta ginong sensar po bari bangin yo ya ka jikim ka pasuk kum ki kristan ni hakim lang salang ka bang imla ban laj na ka sensar khadar kat banang ya ki por ki donru ki jingkala ki bayasno ha ka jikim ki breu laha kayo ka kot ka puli dangle ka perkhat perdan bat kumta terter bat kalong kumju ha ka sensar khadar ha ka jing telun juga por kidon sibun ki jingkala kani ka jingkala ka sensar khadar kalong na ka bakham ha ka bakham sneu bat la sakhi kani ha ka bala khan sing bat nyau bam sut nyau bat ban perkhat ba ka kam sensar khadar ka dai tang ka jingila kai Barwat bun sien ru lah pedan kam da ki kintian ki ba kham khor ban ong ba ka sensar khadar politics ka kam jaklia dirty game kane baro kami na kadau begitu ki bala khot ban sensar kim sim la em ya ka jing em ka ba khot kim sim la em ya ka jing em ka ba ha bat ban pin kerpang yala de syakata ka kam ka bala khot ya ki kisim pen ban ba ka ni kadai ke opportunity yaki bakin le kat ke ba kis ngobet kat ke ba kis ngobon
Nak takadaw kabakala ka sensar ka khadar. Bat ada kan ni gar ko perkhat ka yai beteng kan penlong ye ki babun ban kiar naka. Bat ka jingma kan lam seka ba kham sneu. Kani ka ka jinglong jingman jong ka sensar khadar kini kisngi. Kumba ka sensar ka khadar ka sedang na ublei. Kadika kam ka babha bat ka badan boram bat ka bakatang. Kumta ka dawai ki kestan ki balong ka ki khot juga met ka jong Jesus Christ. Bakin sim kia ya ka sensar khadar. Kalor kini ka jing sha harum. Lani bangin revisit bat ban ngau thu i ka ktien ka jong ublei. Ka banta ka banangkong dai ublei ubalabu ya ki bor sensar. Ka sici sekinong room ka ya thu ba ublei ulabu bait burenti igi bor sensar. Bat uno lani kanu ki bayang yelek persya igi bor sensar, ki yang yelek persya ya ublei. Kabaar kadai halol kanong rim ba ki ru krau jong ka Bible. Kia dan benta ha ka sensar khadar kumu Joseph. Udai unong sensar uba hapo tang ya ustiem. Uba penyat igi kam ki jam hapo jong ka hima Egypt. Daniel Hadien ba ulah saki ya ublei lakan piu ya u. Ba unlong we na kinong sensar. Kasiem Esther. U prophet Jeremiah. U Jesus Christ. U apostol Paul. Badlang ba kini ngilap ba kalong ga jingker ku ka baban ra ya ga jingkela ha ka long brio. Ha ka na ka jinglong ga basniu sa ka jinglong ga babha. Kadau ka balai ka long man penyo ya ka hok. Ngiem ha ka porthai. Kaba ki batlot bat ki bam dan bor kimyo ya ka hok. Uba krau ubadon ka spa ka pho bat ubadan bor uyo ya ka hok. Ngiem hakabung mata ka persai. Namar kata kari ka kamram jong ki kisan bakin ya dan bentah ka sensar ka khadar namar ba ublei ukwa ya kitu ki badon ka bor sensar banle ya ka hok. Banle ya ka hok ban penyo ru ya ka hok. Hak itu ki badan kam ya ka. Kadau ka balai golong ban siap tieng ya ublei. Kar Samuel ar pulai dekat ka balai ko ang uta uba sensar ya ki breu da ka hok. Uba sensar ka jing siap tieng ya ublei. Kani ka khot ikitu ki badan ka bor sensar. Bandon ka jing siap tieng ya ublei. Banle ya ka hok ban yang ka jing sisa. Maka tahu ka basa golong ban baha ban miat. Kajing yadon mentaki kesana ka sensar khadar, daga bakarpat, daga baduai, daga bayasaj bat aingu ya kibriu. Baro ka bakan top ikanong sensar, bat ikinong yelam nagam taka bet ka biang jong kabong yeng. Kayam lang salang bat karihi baro ka wai. Hakasiti baar, hakasiti banakong Timothy nang baar. Karkwat banakong bat baar hang tu upol ukentu. Ya ki para bangat Efesus bakin penlong kijing karpat kijing tuai. Nagam ta Kibri baro, nagam ta kinong sensar. Namar haba ngiyo ikanong sensar ki babiang. Ngila ban penia sya perang ru ya commission. Klam kenu ka jing sya penwet kinu ka jing sya penthun. Bat haga juga por. Kani karban ra ya ka jing roi jong akam ka jong ublei. Ha ka pertai hi baro ka wei. Baladangi puli ka Bible. Kakren ya kajing sensar ka jong ublei. Ngadu ka basang bat hadu ka bakut. Bawatla ikum ba kibriu hadien ba kibriu ki lahap no hakapom ikum ba usoitan ula sensar dengan ka persai. Ikum ba ula penyat ya ke bor sensar. Ngari ngi ban tip ban sengotho ba ublei hi hadu meta urang sensar. Urang sensar. Urang sensar ma ya ki bor mariang 4 day gino ki bor jong soitan. Udang sensar ma ya kajing snow ka jonga badi kajing syam jongi. Ngikwa kum kibriu bangin kemen tabangim tip hakanu kapor bangin kemen namar ba ublei usensar. Habang ngisngau si ngisngau tu ya kajing kta jong kajing sngau si. Rangim tip hakanu kapor ba katu kajing sngau si kanja nami. Habang gitia ngitip bangin sayo tia tamangim tip hakanu kapor bangin yo tia. Namar ba ublei udang bat halade ya kapor. Ngipen kre ya kabanwan bat ngimtip kabanwan kalong komno. Narengi ya da kajing kermen. Ba kita kajing pen kre jongi ki urlong.
Namar ba ublay usin syar. Bat haba usin syar kita kibayat kat kum kaman ngajong ublay. Ublay un penlong ya takalenti. Ang kecing ngajong ublay tu IT batu syanya ublay. Ti un penlong ni kalenti jongi. Bat kaktian ngajong ublay gel dab ya tu lupa. Bakini kinja bau syaitan un pen ya kapor kecing hasla jong ne partai. Bakan poi hadu put ba un sensar don bor hasla jong ne partai. Bakan long ngajing lenyar, bar ngajing kordet ya ki banget. Bat ya ki brio hasla jong ne partai. Rai onda haba kabakut. Uji syukuris un wan pat. Bat un sensar kan ne partai. Lembat kita ki rungat, bat ki rukut. Ki bala pediang ya kajing sensar kajang ujisu. Maki kin yo ban ya sensar lembat ujisu ci hajar senam tam. Kumno kilong yang Kristan kini sementa hak sensar kadar. Kumno kilong yang Kristan kini sementa hak sensar kadar. Barswa bangin pois kan gabenta. Akwa ban wanra ya gane kajing perkat hapreng jongi. Barok ngikwa ya kajing kela. Barok ngikwa ya kajing kela. Kajing kela nak basniu si kababha. Ngam tarai bandon uweru hakan kapor ubanum kwa ya kajing kela. Kajing kela nak basniu si kababha. Ngila yo i. Hakajing long jingman haka imlang kasalang ngajongi. Kajing long jingman haka sensar kadar. Haki wei pat ki jing trekam. Kajing long jingman wat haka jing long mensim jongiru. Kalahir bat kalanang her. Bat ngikwa bagata kan baha bat kanang baha. Regi bas ngusi kalong bang yem tre ban kela ngisi kwa ban yo i ya kajing kela bat yem tre ban kela. Ngikwa ban yo i ya kajing kela haki wai pat. Kajing kela kaman leni kam sedang nanga. Ladanga ngakimil ti ba pipin kela yaldi ngam kela hangno kajing kela kandon. Nata kata habang ikwa ya kajing kela ngi haman sedang naladi. Dada mangi baro hakan kapor ngi don hakan kapor daga jinggut jimut jing kabas kem bangin kela baro ngi kela bat kiwe ki kela bat nginyo iru ya kajing kela. Bat la kumlo la thau yang ngi kibreu bangin sya hakabor sensar. Ubulai haba la thau yang ngi. Kabamut bama unyo ban sensar kajing emjongi. Ula airu kajing kili angi bangin pet ngin kimi ya kita kajing perlong kajong ubulai. Rehadian balahap hakapop kimi artuli ke bor sensar. Ya hato ya kajing emjonga la sensar da ubulai. Lani ya kajing emjonga la sensar da usoitan. Kajing jiat kadi kajonga. Kadi kajing jiat kadi kajong pi. Kumno kilong yang Kristan kini sementah ke sensar kadar. Kembau ubelai ula sengi kalong yang long sem ula bu ru ya kajing kli hagi dekhot juga long yang long sem. Halor kita kajing kli ubelai ukmi lenti bagi dekhot juga long yang kin long kajing kerku ya ki waipat. Kini harum kilong ki benta. Jongga long yang Kristan hak sensar kadar. Kabenta ka banangkong. Ki kimi ki pa ki balong kinong sensar ki dei bandon kajing tip bat kajing sngotu ya ka sensar kadar kat kum kajing hikai juga Bible. Badda kani kajing tip bad kajing sngotu kin hikai ya ki khon ki kiti ya ka tenra ya ka nong rem bad ya ka dau balei badon kam ban ya don mentah ka sensar kadar. Namar kata ngidon kam ya ka tien ngajong boleh kajing emjongi. Kabar ki dekhot juga long yang long sem ki dei ban ai men sem. Lani ban ya lam ban hikai bad kersyan ya kino ki dekhot jongka ki badon ya ka sap ya kajing la bad kajing terang ban long genong sensar. Don kaman guide yaki nadu baki dangret. Oga kien ngajong blai tu hikai yau kena hakelenti bau dei banya te unom kenria onda haba ulah temen ro. Lada layo ya kajing sa bat ya kanong rem kat kum ka kien ngajong blai nadu badang red. Kita ki kuon ngajong i kiban sahe kiban salong na pedeng jong kiru kinong sensar kari kinyat bat kin sensar halor kan nongrem kabangi layo nala yang nala rempai kabalong katkum ka krian ka jong ulai kabalai ban ai men sim ne kersyan man ya trailam bat kinong sensar
Habadon kinu ke jing bambet ke jing bambiang. Bat om day ban ekadokti zeni ban kran snew. Kajulong ka jing long brio ka jongi mahaba kambet ka sensar khadar ngia khnyum. Harga ktien ka jong boleh kong tu penlong ka jing duai nagam ta kinong sensar. Haswa bagin trum nang ni sakmat yit ilade ngala judwai na em nagam ta kinong sensar. Bat kibor sensar. Bat kaktien ka jong boleh kam sim lahi kai yang i bangi ngin trum. Bangi ngin keren konyo ngin keren benye kinong sensar. Rekong duai nam ta jong. Bat latang ngila khnyum kamot ngila bakla na konong rim ka jong. Bat namar kata ka khot yang i. Bangi ngidon kam man ya tere lambat ki. Kajing kersan ka jongi ha kajing duai na kam ta jongi kanong ka bor ki. Nginong la man skau thu kajing ket khle ka don haki. Ka ba ki hap ban penya ki kam ki jam. Ha kan ka ri ka be ka jongi. Ha ki snong ki thau. Bat ha kan ka ri India hi barok away. Ngi habang ipenya ya ki kam ki jam tang ha ki jing ki semru kanu kalong ka jing khia. Kanu tamle nang ta ki nong sensar. Ibadon ka jingkit khle nagam ta ka ri ba ka jai ban reu hi barok away. Ka basa ko lang ban hikaya ki khon ba ka jing jet ya ki nong mikmat kam dai ban sa ya lam bakla da ka bor pisa lani ban pen sungu bah bahayeng lani ban pen sungu bahanyam hanrei ba dai da ka bor perkhat da ka bor monsim ba da ka jingla ba da ka jing tibet ka ba uta rene kata ka nong ilam kidon ya ka bor ban ilam. Nyimdai ban sa alam bakala ban lani ban pensak pentame hakini kike. Kabasan ban hikaya ki khon bagajing sa penbet hakino gino gajing kular gilong gibalong persya ya gajing hikaya ka Bible bat gajing penken ya ka riti sensar jungari kalong gajing di tador ya ka hok gom kinong jet bat gajing du nong ya ka imlang salang bat ya ka rihi barok away. Nyilan kam mangin yet lati. Kabahan reu Bania trailam bat kibor snong, kibor penyat election, nagam ta kino gijing don kam. Bat kabah nyaw ban kersan, ya ga sensar pat ba. Democratic system. Gajing sensar pat ba. Dagawa bisar penia ya ga san perkhat jong ki political party, kaba pensong nong rim kat kum kasan perkhat kersan. Ikan mau yu wei na kinong sensar jong ni gari ka be ga jong ni. Datanga mention na ka kerteng peniatip hai kata Tamba uang ini kikintin, bagajing tu kajung kalong, ba unwan ra ada kan kasan perkat kersan, kabalong kat kum kan nongrim juga kitin kajong belai, ha kajing sensya, ha kajing haba udon ha kan ka office jong kum unong sensya. Maka no kalong kabas kau tenat, bala baro kinong elam, bat kinong sensya kan ka ri kebai kajong i, kisimnya kata kasenja, bakum kikun kersan. Kin yele barbanra da kasan perkat kersan ha kasan sar khadar bat kata ka jinalong ka jingkerku ya kari bat ya ka balang hi barok away kasan perkat kersan ka dei ka bangi semru ha ka constitution jong kari India ya ka constitution jong kari India la draft om tang da ki bamnget la draft ru da ki banget bat ka basotanat ka long ba ki don ya kini ki jinglong ka equality, ka fraternity, ka justice, but ka fundamental rights. But kani kalong ka baskaw tanat bat ngidon kamru bangin nang be syata. Bat hakaban penkut. Kajing herdor ka politik seni ka sensar. Kamdai namar bahakani hakini ki bor sensar kidon sibun ki brio ki basneu. Yo bang iong ba kajing herdor juga sensar kadar kari India kan ka jela meghalia jongi namar ba ki badon haka bo sensar ba ki brio ki basneu ki brio ki babamsap ki brio ki balaklop ngatengam yo i ba kadai kumta kadai ru haka jing shisha ba ki babun kinong sensar ki batip yo belai kimle ya ka hok kimle ya ka bakhut Kimle ia ka basisha. Bat kim simla penkerpang ila de. Syakata kam ka balakhot yaki. Nakata ka daw ka sneu ka sensar ka khadar.
Kajing hagapa penkut, kajing psa bat kajing penhek pensan ki kun ki kiti. Kadika kam ju ki kime ki pa, halaye halasem. Bat kam deka kam ju kari. Ka pule dang le ka kor ka borom ka kom em bat kom juru, ka sensar khadar, ka sedang nalarempai. Bat dailang ba ka long yeng ba ublei ula ai bor ki bre ban sensar ka perthai. Ka probab ar khondai ar kong haba ya ki ba hok lanang penbon. Ki breu ki shat keman. Andrei haba ubamman sensar ki breu ki ot. Kajing don ki nong sensar ki batep ki bas ngotho bat septing ya ublei ka banra ya kajing bha jing miat. Ya ka roi ka par. Ya ka suk kasan bat kajing kermen ya ka lawai ba pernai. Andrei la sakhi ya kajing hador ha sensar khadar. Kalong namar bat don bun ki breu ki babha ki batep bat ngotho. Ki ba shiyo i bat ki bam le ye. Ki ba shu thulum bat kibam duai. Kumba ublei ula kerku ye kijunun kam hakalong yeng. Makila ban long kajing kerku siki weipan. Bat ya kajing ada jengu. Daka ba ubu ya ki hukum. Nakam ta kajing baha kajing miat. Lada ki long yeng Kristan ki kwa ya ka emlang ga salang ga bakhot. Ki kwa ya ka emlang ga salang ga babha bat ya ka emlang ga salang ki bas ngothu ya kajing long kentang. Namar kata ka khot ya baro ki long yeng Kristan. Ban yesim mata shirhem hakasan syara khadar. Daga ba pen songnong rem kat kum gajing kai kak tien gajong blai. Nang ba onla ban wanra. Ya kahima ublai. Hakan ka pertai barok away. Tu ublai unis ne ban kerku ling ba kan ka jingtho ka benta kilong yang Kristan. Ha kasan syar khadar kat kum gajing kai junga tien gajong blai. Ban ublai unang kerku ru ifi. Hakaba ngenang yo ban ngam jelio ikak tien gajong blai. Bak tien gajong blai kan long ru kan long rem ya kajing em gajongi. Ban inget skem haba kak tien gajong blai ka sensar ngi. Ngen yo ru ya kajing sensar ka babha hakari. Ban ngin kan maru nagam ta kinong sensar. Lah hakano kanu ka bentaru. Idan kam ya kajing kersan gajongi. Blai unkir ku yang ilang baro leng bajong ni kapor. Pengini pendam kajing duai. Terangi angu ya me lembaga Singapore hadir mengilayo menginya pulih gani gajing tho ka benta ki Kristan hakasun syara khadar ngisngo thu ka konran baga jing kai juga tien ga chong me kalong baka baya kai bor sin syar badia ki hima la seng da ba me bolong utrai bo nom pem jingi ujis kris bad me khot ru yagi lembaga tien ga chong me bangin pen hapo hak ta ka bor sin syar ba kinu ki bayile persya ta ka bor sin syar Nyelek persyaru yame bolong oblai. Bat yarap ingir ku kena bangin ken mau hakajing doai. Nagam ta ki bor sensyar. Hakani ka ri ka bi ka jongi hakani ka ri India bat hakalang serak jong ka porthai. Bat ngibu tiru nagam ta jongki ku kontra. Bakajing siap tiang yame kan yo ban su thiet aki. Bakila ban pendap ya ka hok kinjeng hakanong rem jong jing shisha. Kin penyat be ya ki kam ki jam jongki. Hakajing sida hakajing khon. Bat hakajing long ke basai kadar. Ya rabru nagam ta jongi kumki khon ki ba me mala sius pa. Bat ki bala yo ngauru ikan nga khobor. Bangin yet ila de ko konran. Bakine ki nong rem ki ba mala thau. Ya ubreu ba unyo ban sensar. Ki don na em hakajing em jongi. Nang ba mangiru ngila ban sensar la kajong em. Ngila ban sensar ki we. Ngila ban sensaru. Hakano kanu ka benta. Kaba me melakhat melajet kerpang. Kaban longkat kum kan nongrem. Kaba me kwa yangi. Nadu kaba sedang. Haswa ba ubri un hapno hakibor jong setan. Kerku yangi lemba jong nepor. Bat kerkuru ya kan kapor ka barang saru jong nga jing sakri. Ngadwa ngapan gane baro hakating jong Jisu. Amen. Ki para bangat ubli un kerku yangi lang baro lemba jong nepor. An inget skamangin miru nagane ka jing seng. Ngin mi rengkan bat kejingkat ku kejong ublai. Bat nanakam ta ki para bangat hangat skam kumba ngalong ipin do basdang. Ba ini jing tho akan ka pepari long tang jing produk. Iban ai ngi tang kejing betul lenti bangin sngau tho ya kasun sa khadar. Kinon sibun ki benta. Ki bangam simala ban wan radot akan ka pepar. Andrei hadin bapidon kino kajing kimi ilti kalong bapin ngam jeliu hi dalade. Banwa ban nget skam ki don sibun ki kon
Kidon shibun ru kibala banyarap iki. Hakabai day berkajing sutu kamha hakabai day berkajing sensar kadar. Ginyo man penwai no ini kajing seng da kajing rai ka basan spa anyo pupra. Kajing rai ka basan spa anyo pupra. Gen mau trai ka rikasi kenti ubarim baca. Shon ka muhor uje hoba aga pateng badangsa. Trai babha yang banda ye kari na kajing ma. Mat hadian gani kajing rai. Ang sakhot itu mem san ai dakar ba in sebuti ye kajing rai. Bat in sapala jengin ang ni da kajing kerku bat penwai. Umnepat au play ubok pa jongi ubah meneng. Ngai ngu yeme namar kijing isnai kijing kerku kijong me. Yakaba me mala lumlang yangi bangin don hakan ka yeng ka bakan tang ka jong me. Bangin yo ko kanar bi ban sngak yakijing hikai kiba don lengba ka khtien ka jong me. Kanar ba isnai panang yai kerku yalau jong sakri jong me. Nang ai u kajing start kajing shampang ko try. Bonla kanar bi ban basa yala ki jong kibang het hala ka jong ka balang ka jong me. Kanar ba isnai ru ban ri ban care banda ko try. Yakani ka ri ka jongi na ki jing sneo ki bo bon ko try bi ki jing hi kai ki bo bakla ko try. Ki wan ban tap yakani ka ri ka jongi nrai au blai ni phai yala ki jong ki khamat shame ko try namar dei tang lengba ka bor ka jong me kabala banyarap yangi kanra isnai kanar ye yagamen a yangi ka jing suk ya ka jing kamen patro ai ru yangi yaki met ki bo ko ki khia banyanang la ban shakri me haki por baro jong ka jing em ka jongi wat ka bo wai no ru to da ai ba ka jing ai ka dap yang dap krai kajong try bo nong punya be jong yu Jesus Christ kajing hit ba kajong play bo pa lemba ka jaslok kajong men sim khoi ai be kini kijing kerku kiblong lai hawi play kin shong kin sarang kat lembat ngi wat kumju kirong ngai kibran hangni wat kaleng satlak jong ko thai
kiba syakri kiba ro pendan buram ka katrang ka jongmi mentabat syadu kata bom jukuru amen